Working President ke United Democratic Party ubat titos W Khan ulong bakarai ban pensyong syuki lani ban penyar syuki ya menteri ketenat kampo iyeng ubat lakmen rumbui kansyong hakarai jong unong yalam ke parti ubat medba lingdo lani menteri rang ba kejela ukonat ki sangma haman ki jingja ki baja kum kini ka judan baik ka jing tekman ya unu home minister kam bapak ya ka law and order problem bapak tu ya ka home department ka judan hi ka jing tekman seu te habede bagani ka bentana kalian ka parti ngila ada ya keren ka parti ngirum isokia kan ka jingja nimdai bangi syuting dan kalian ke parti ngila IT hau nongyalam jo ke parti ba pumjo ru hau nongyalam jo soka kai ke bude ke boghatam ke ba le pe le se na kalian chief minister ba dai ukli do jong ka sokar unsa pe benya la ni un pe thu na kalian ke jong la ka idon kam ne em ban penhiar suki na kalian ke jonga nganum la ban ong ba inhiar ne indum hiar suki na tharai ikam suthu bahama i babat ya ka tu ka department te lada suthu bakade ka ngo kade ka jing bakla ka jong i na tharai kan dom dan jing i ru ba in hiar suki dan rai lada i suthu pat bakam de na ka daw jong ka jing feel ka jong i te kata tharai i ru inum hiar suki kata ka syong ka jing suthu ka jong